Ko Jisu ko sakramen bakuit tam haga duan ko tlang chong ga jingisine ko bakuit tam bawan jingo yangi hakane ka por ban karku kardo yangi ban pensle yangi ban pen kandang yangi daga jingisine ka jame karku kardo yangi iway payway pensle yangi iway payway ngi wan shame daga donu kabakia namar ki bayid batoin jongi ki tiapang ha ki hospital ki bayid batoin jongi ki layo jimpang covid ki bayid batoin jongi ki don khatimir ka jingiap tang mame marwe melaban kintiu burom yaki tang mame marwe melaban pen kalain yaka met ka part jongi Ko Jisu ngide ki jome bad ngilongru ki jome bad ngi kular ya ka jingit ka jome ham ha kane ke le map ko Jisu pen slash shu yangi da ka jingit pen ro ya ka jinge jongi ba kat ba ngi duai ka jinga e ka jingar ko kan wan khiar hal lor ki bayit ba toin jongi ko trai ha kane ka jing duai ngi duai kerpang na kabenda ka jing koi jing khia jongi bayit batoin ngi duai ro na kabenda I Father Dominic Savio jerwa ba inyo ya ka bor ko trai menang trek kambor ba ha ka met ka par jongi ha ka lengs jongi kumjur ya bar ki kon ke baton ha ICU da namar ki bon ki daw ki don ki kon jong jome ki don ha ka ICU peit is nelem ya barro karko kardoro ko trai ya baro ki kon ke balinga men siem Karko kardoi ki kidna ki ba ap ye karusal. Maap iki pop jong ki nong pop. Ki don bon ki kon ki bam. Kongu ye ka sur jame. Ki ba yait vir. Ki ba yait sakama. Ye ki rungi van rashame. Minda menang isnelam. Ye ki nong pop. Ba pli baro. Kumjuru ya baro ki mensiam hadim pen kuit. Ko himen ko para. Da ka jingari balai. Da ka jingit. Ngin duai. Ya ka ne ka jing duai. Ha ka ne ka lep mat. Ba ujisu unle kampala haga jingim jongi ba ujisu unam pen kadang yangi unam pen kandang yangi da ka bor ka jongu ha ka bangi duai in IT ya bahar ki jingang nod lese don bon ki ba shitom ki ba kardo ki ba snow talad ha ki inga sem ki ba snow kutlad bar ki jinge jongi ya ka jinglong jongi inga sem rungi IT nginge skem ujisu unjubab yangi lemba ka ne jing duai ka bangi pelong IT ya ka jilla jongi yaga ri jongi yaga perte baro kawe kat bangi dang penyar yaga jing duai jongi hakamatu Jisu unso jubab kloi yangi yaga bangi pan ha kerteng uppa baru kon baru mensiam bakoit uppa ubaha bening kalong ka bakoit ka kerteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kenda umbaha bening Toaya ni minta ka jimbam jongi ka bahala kasngi batama yangi ringkang jongi kumba hirgi ma pye bales niu yangi batwat kelam yangi sha ka jimpan shoy henry tapalait yangi na ka basiniu kublai ko maria ka badap ta ga chingae utrai dun bat pa lagar kuya pa na te kinde balakar kuya sopo jompa Jisu Ko Maria bakoi kami jongu blai duai naga benda jongi kinong pop minda blaka por ka jingiap jongi amen ha u blai upa badan bor baro unong tau ka bening bad ka kindau bad hau Jisu Kristu kun ba marwe jongu utrai jongi yau belapun na umensiam bakoi yau belap kana ka Maria te soti ubala shale bein hapo upontius Pilatus la sanar panayahu ulayap latep yahu ulahya shaki bayap agasngi kabalai ulami pap na ki bayap ulakiyo shabaning ushang shakamon ublay upa badan bor barro nangda unwan pap ban bishar ikibayim bat kibayap Nangit hau mensiam bakoid, ha kabalang kaptali bakoid, ha kajingya sila kirikoid, ha kajimma pikipop, ha kajimmi pat kadok, ha kajingim bam jikot. Amen. Kupa bam jikot, ngatarwa hame, yakamet bagasnang, kamensiam bakajinglong blay, ukun bayide jome,
อุตรายกันราชงีอุจิสคริสบันเป็นเบียงนากบินดากีปอบจงีบาจังกับประเทศบารอคาเว Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe. Kokpabam Jikut Ngatarwa hame ya ka met bat ka snam ka men sim bat ka jinglom ble kun be yide jamme utrai ken raj jangi u Jesus Christ ban pen biang nagabenda ki pop jangi ba janga partei baro kawe namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. namar ka jing shashitam ba khodi sa jangum To isne yangi patya ka parthai baro kawe. ko pha bam jikhut ngatarwa hame ya ka met bat ka snam ka men sim bat ka jinglom ble ukun be yide jamme utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pen biang nagabenda ki pop jangi ba janga partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Namarga Shashitam Bagodit Sajangu. Toisne yangi badia ka partei baro kawe Kokpabam Jikut Ngatarwa hame ya ka met bat ka snam ka men sim bat ka jinglom ble kun ba yide jamme utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pen biang nagabinda ki pop jangi ba janga partei baro kawe hakene artligi simbo nginduai kerpang nagabinda ki bapang ki bashitom ina itia bahara ki baid batoin jangi ki batia hospital ki batia haying ki badon quarantine marka covid bahara ki jinge ina iti bad nginduai kerpang bautrai unis ne kloi ki bapang ki bashitom baro ka jubab jambi to isne yangi badia ki bapang ki bashitom namar ka jingsha shitam bakodi sa jangum to isne yangi badia ki bapang ki bashitom namar ka jingsha shitam bakodi sa jangum To isne yangi patyagi papangi pashitom. namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakodi sa jangu to isne yangi badia ki bapang ki bashitam
Namar ka jing shashitam bakodi sad jungu to isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sad jungu to isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sad jungu to isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sad jungu to isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sad jungu to isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sad jungu to isne yangi badia ki bapangi bashitam. Ko pa bam jekut ngatarwa hame ya kamet bat kasnam kamen sim bat kajing long ble ukun bayide jamme utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pen biang nagabindaki pop jangi ba janga partay barokaway. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungu To isne yangi badia ki bapangi bashitam. Koblay bakod Kuit koblay badon bor koblay bayim junam. To isne yangi badia ka partay baro kaway. Koblay bakuit koblay badon bor koblay bayim junam. To isne yangi badia ka partay baro kaway. Koblay bakuit koblay badon bor koblay bayim junam. To isne yangi badia ka partay baro kaway. Ko himan ko para kat bangi duai ya ka litani ha ka snam bakardor jungu Jesu tongin karpadi au Jesu ben sait kud ya ki bayid batoin jangi baro ya ki bapangi bashitam ya bara ke nompop bautrai ubala play ya ka snam un pen kuit un pen biang ya baro shaga jingim ka batimai ko try to is name Ko try to is name ko Kristo is name Ko Christ to is name ko try to is name Try to is name ko Jesu to ngap yangi Ko Jesu to snap is name yangi ko blay ko pa ka beneng To is name yangi ko blay ko kunong sius pa ka To pertain is name yangi ko blay men sim To bakuin is name yangi ko Trinity bakuin the way u blame To is name yangi snamu Chris kun ba marwe jong upa bam jikut To polite yangi snamu Chris ka tin jong u blay bala wan long dom To polite yangi snamu Chris jong ka jutam batimai bad bam jikut To polite yangi snamu Chris bala hap ha lor ka kindo ha ka jing khordit To polite yangi Snamu Chris bala play klem tingkai ha ka jing sha simpat. To polite yangi Snamu Chris bala tuit ha ka jing pin pong ya ka pansnya shiam. To polite yangi Snamu Chris bala te ha lor ka dim panam. To polite yangi Snamu Chris kodor janga jim penim jangim. To polite yangi Snamu Chris kala ka klem maka om don jing map. To polite yangi Snamu Chris ko jing di Eucharist ba jing tengan kemen siam. To polite yangi Snamu Chris ko wa ka jing is name. To polite yangi Snamu Chris ko nong job ya kiksui. To polite yangi Snamu Chris ka jing slur jangi mater. To polite yangi Snamu Chris ko jing kalain jangi nong ngap plam. To polite yangi Snamu Chris ko nong ka ya kisoti. To polite yangi Snamu Chris ko nong yarap jang kito kiba ha ki jing ma. To polite yangi Snamu Chris ka jing aram jang ki balanot. To polite yangi Snamu Chris ka jing tengen ki bas ngosim. To polite yangi Snamu Chris ka jing karmen jang ki nong pop. To polite yangi Snamu Chris ka jing tengen jang ki ha ka khatmir ka jing yap. To polite yangi Snamu Chris ka jing suk bat ka jing jai ki donut. To polite yangi Snamu Chris ka jutang ka jing imbam chikut. To polite yangi Snamu Chris ha ka ba polite iya ki men siam ha dim pen koit. To polite yangi Snamu Chris badon hok tam banyo buram bad kangu kadem. To polite yangi Kokon lamborot ublay ubakit no
ki pop ka perthe Penim yangi ko try. ko kun lamborot ubale ubakit no ya ka pop ka perthe Snap isne yangi ko try. ko kun lamborot ubale ubakit no ya ka pop ka perthe Ko isne yangi. pila sius pa yangi ko try ha ka snam jampi Ba pila penong yangi nagabenda ubale ka hima tong in nia duwai ko ble ba dan bortam bad bam jikut pela jit ia ukun ba marwe jampi banlong unong sius pa ka perthe bad pela mon ban hun daga snam jungu to ai ni karpat iepi ba ngindup long ki ba strong hog bad mane ia kane ka dor janga jim penim yangi bad lemba ka dor janga banyo jingya da na ke jimba man jong kane ka jingim ba menda kam da me ia ka kalam COVID-19 kanamba ngindup la ban shat kamen hagi so janga junom happening da uju Chris o try jangim Amen. kusnam bat ka batuit na ka donut u Jesu banlong ka teme ka jingisune yangi Ngashanya hame. kusnam bat ka batuit na ka donut jung u Jesu banlong ka teme ka jingisune yangi Ngashanya hame. kusnam bat ka batuit na ka donut jung u Jesu banlong ka teme ka jingisune yangi Ngashanya hame. kotrai Jesu ngi shania hame hakane ka kelip mat bat ngi scam ba mela jubab ya ka jinkar par jungi hakane ka par kotrai mem jikan dait ya ki kon ge ba brattli ha ke judge me ha ka gospel ngiusngo haba ka ta ka khandai ka ba misnam ka darsnem haba wan ban brattli ha ka ke judge me dak ba ta ya ka jain kup jame mela phai shaka bat mela ong ya ka kokon ka jingay jambi ka pen khoi tiapi hakane kelip mat ni wan kotrai dap da ka jing sosi namar ki bayit ba toin jangi ki don ha ke jimpang ke jing chitam hadu katno ko Jesu ka pen ko slai yangi hadu katno ko trai ka pen sosi yangi ko trai nim shim kwa pan yosno kano ka kubar pen sosi yangi ha lor ki ba pangi ba chitam jangi ko Jesu ngi kar padia me menang isne yaki naga benta jongi ngi pan map name ko Jesu hakama jame lada don kano ka pop ka baki bayid ba toin jangi kilale ha kane ke kelip mat ko Jesu ngi pan map hakama jame ko Jesu naga benda jongiru ngi pan map menda isne yangi we pai we kumba mela kularia ka fostina ba koin kadba uno bru kano ka bri ba duai ha ka por lai baje naga benda ka jingisne kadba ki parta naga benda ka jingisne menju bab kloi yaki kotrai me id hadu kata yaki mensi ke bawan tur shame kabak ke bawan tur shame da ka parta naga benda ka jingisne ko Jesu naga benda ka jingisne mela shayap halor ka dempana naga benda ka jingisne mela play yaga sunam naga benda jangi bangin du pio jingim ka bate mai ha ka ne ka kele mat ko Jesu ni baro shing shisam rengat bat ki kimi ki pa rengat bat ki kon gekti rengat bat ki himmen ke para rengat bat ki marjan marpa rengat bat baro ka balang ni duai minda naga benda ka jinga ek jingar ku halo jangi vai pai vai ta ya ki nong pop ya ki kon jongi ki bala sakama kin wan pai kin kala ka mamod da ka ba yosngo ya ka sur ba sawan na ka ding pana ba ko jame kotrai ha ka ding pana ba ko jame ha ka krum jame ngidon ka jimpenim ngidon ka jingtengan ngidon ka jingko jingkia da ka snam bat ka ka ba toy na ka krum jame ko Jesu ya da yangi sumar yangi pen koi pen kia yangi kotrai Kerko kardoru ya ki mensiam baro ki basakun ha ke dim pen koi ai ba ki nangiyo ya ke jim pen jam pura na ke jing pen shitam shipor jangi ha ke ne ke lep mat lemba ke jing duai da ki klor ngot ke mensiam ki nang light no minda lemba ka ne ke jing duai ka bangi pelong hakama jame kumjuru ko Jesu naga benda baro ka bor ka bangi trang minda naga benda ki kina ke ba ap ya ke rusal ai ki nangiyo ya ke jing tengen lemba ka ne ka por ka ba kerpang ka ba por ka ba pelatam por ka ba kerku yangi por ka ba pensle yangi ko Jesu ba it lekam pala ha ke jingem jangi ha ke ne ke lemat ko kimmen ko para partasha u Jesu u Jesu comes ka utanat ya ke jim parta jangi kham da me habangis ngosi habangis ngomong habangis ngotalon habangi parta kum ki kullong kinna hakamat kimi ki pa ngiru nginyo jinga ek jingar ko nama roble jangi uba dap da ke jingis ne kwa baki kon jongu kin sa ha ka jing talon ha ka jing so
snowsi ula kwa baro mangi ngindon barabor ha ka jingkomen bar ka jingsu ha ka ne kelip mat ai ka bor jong ka jingsu kana man hiar yanda u jisu ula mi pan ki bayap ula leit rung bad ula jingo ye ki apostol ki bala snow dia mensium bad ula ai jingsu ki ki ula persad ya mensium ba koi bakila yo ye ka bor tumai ha ka ne kelip mat ko trai jisu persad halo jongi vai pai vai minda ko ki men ko para rai ka ti jombi shau jisu naga binda bar ki bapangi bashitam haba kamta me kito ki badan hatmir ka jingia naga binda baro ki ba don ha ka jingsosi ninang aiti yaki buying yaki inga sem ki bas ngosi namar ka jingla jongi bayit batoin ai utrai un lei jingo ya bar ki inga sem minda lemba ka jingdu ai ka bang pillon hakama jongu hallelujah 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 Jesus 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 pentu dia snam jome halor bar ke legi kon ke babu ya ka jingdu mo hakama jome kila bu ya ka jingdu mo hakama jome ko jisu peit ya mal ke jingdu mo kaba kila penba hakama jome pentu dia ka snam jome pentu dia ka bor jome ko jisu pen ko pen kia ki palai lo dia ki na ka jing sosi na ka jinge jongi barro ko jisu don ki kon ke bam yotia porme kila linga mensia don't give up snow pang ring mensium don't give up lord harukam ko jisu tai ki barro ki don't ki inga sembala jod bala pra tai kita bar hagane kelema pen ko pen kia ki bapangi bachitam ke batya ha aisiu ha ka kerteng jongo jisu kre ta ka bor kai tya jonga jingandang lindo bat ke jimpens le halo jonga nga hukum haka kerteng jongo jisu nasaret ya baro kita ke jimpang ya baro kita ke bor jonga jingdom bor jonga jingsosi ban pet no na ki inga sem na ka met ka part jongi bayi batoin jombi ai ko bor tumai ke na wandrung hake tet haka met haka domet hake shing hake benda jonga met ka part baro kawe haka kerteng jongo jisu christ ai ko bor bati mai ke na rung happy menda hallelujah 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 pen koi pen kia ye ki baro hallelujah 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 jisu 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 jubabi ngi ko jisu la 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 hallelujah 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 Jesus shimdi pura yekine ki kon karko kardo yekine ki kon ai bor yekine ki kon hallelujah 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 Jesus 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 ko himen ko para sno shnain hakamatu Jesus sno tengen hakamatu Jesus snongu yavo na marula kata yapi udang yosno yaga jing duai jampi ai ka bor jisu kanang tri kam shishu da ka bapindrit yalade ngin kar padio jisu ngi ki kon jame ngi don hakama jame naga benda ki batalot ngi wan jame menang korko menang pensulayang ngin pediang yaga jinggerku na jisu na ka sakramen ba kuitam haka duan da ka jingrio balai menta Jesus Christ, Amen. Jesus kerku ya pribaro, lash I minister in Christian, in on Gimas, Kitoki Bala, Snabashunda, Yakamas Bakui, Patuai, Nagabinda, Kajila Jangi, Nagabinda Regioni, Kamta Maya Bar, Kibapang, Bashitaman Gasi.